the interest of our people is protected. So, Chief Executive Member ba Thymmai jong ka Khasi Hills Autonomous District Council. Hadin ba kaliang persya kanya kun persya strong pillar khadna ulapin braya kani jing jet ha ka dorbar ka kirpang haba ai jing kren hakmat ka jing dorbar uba Winston Tony barim ka jing ba ulaong ba uba siambor lang renja uday ubri ubatri shitom batin si ka mom don red bat ka jing nadu ko por bila shimti ba shem kum tu ila karen bat nilai ya kam gi pangilai kadang dia tunjuk nak kalian kikam gi basateng jungi ba shem bat kalian dia ke jungi kumba kongsan jenai